Pitim kena shimi kena kububan ai Khublei pi baro hagar tang nong panim jong U Jesus Christ ai Khublei kerpang nabanta ki perlok ki bawan thamai mentagas ngi ngatip don Shibun ki bawan thamai mentagas ngi kadai ka jingalam ke jong Trai naga banta jong pi ha ka ba pinyo mat i ke jingkyrkhu omno beriu han raga jingkyrkhu na Blei kat ba pidang syong ban shashkor i ktien ke jong Trai nga kwai pi ban pen pengkrek la ke Dohnud ke jong pi ban pediang i ke jingkyrkhu na Trai ban ke khubor mentagas ngi ke bangan kren ke dei sepang ke Dohnud sepang ke Dohnud kabaning kong nga ni kapon ngan puli naga kitab Jeremia. Kitab Jeremia kalau nong kaba kanyo. Kadekot kaba kindai, bat kaba shipel. Kadonot ka kam shikor ban igi ege baro, bat kalong kaba sniu klem jinggermen. Wei balak ban itu eka. Ngau Trai wajit ega donot. Ngau tunjuk igi kalai. Kat ban ai hawei wei baro kat kum ke lenti jongu. Kat ba kum usah ke jingle jongu. Ngau Trai wajit ega donot. Ngatunjuk ikalai kat ban ai hawei barok kat kum gelenti jo kat ba kum usok ke jingle ke jo Matias aku alonong kat ke balapinyo ujisu te ulo ayatho hau min e yo Trai ba Blei jo me daga Dohnud jo me barok min e yo Trai ba Blei jo me daga Dohnud jo me barok daga mensim ke jo me barok bat daga jingmut ke jome baro kitab proverb kalong ke basam ke dekat ke baat pelai tu recap ialah ke Dohnud daga besumat tu recap ialah ke Dohnud daga besumat naba naka kiwan ki jingmi ke jingim tu recap ialah ke Dohnud daga besumat naba naka kiwan ki jingmi ke jingim Yang nak kita tap ti ke ting ke Trai. Yaro U Trai. Ambang ngong yaro U Trai. Aingo U Blei ba U Blei ukular lembaga ktien ke bekoi ke bekentang ke jong. Ledengin puli naga kitab jong U Ezekiel. Naga lenong ke balai penriu. Bat ke dekat ke ba ngan puli ya ke dekat ke ba arpusan bat hadu arpunyo. Keketing ke jong Trai ke ongkom ni kini ke de jingkular ke jong U Blei naga bental jong ilang baro bat U Blei ong aga dekat ke ba arpasan bat ngan senraya pi de ko khoi ti pilong khoi naga jaklia jong pi baro bat nagi Blei thau jong pi baro ngan pen khoi hab ong ko khoi ke bamut kini ke ktien ke khoi ke bagantang ke jong Trai bat menta ke sngi U Blei kular ya ke ban senrai yangi lembaga ni ke ktien ke jong U Syaga jim ke jong aja pi ban pen khoi ya ke jim ke jongi ban aga dekat ke ba arpan riuong ngan aru ke Dohnud thamai happy U Blei ong ngan aru ke Dohnud thamai happy ke Dohnud ba thamai hanga bat happy baru ong gini kentin bat ke mensim thamai diru ngan bu hapo jong pi ngangan klau ya ke Dohnud mau naga do jong pi ban ngan ai ke Dohnud do happy ban ngan bu yo mensim jong hapo jong pi ban ngan penyak ya pi ke anjong ati pin reki ke jing bisa jong bat pin le ru ya ki kini ke de ke jingkular ke jong Trai naga benta kita gibriu ki ba IT la ke jong ke jing im show Trai ngangai hang ni ki don gibriu ki ba IT show Trai Ladon na preng jong pi pempat IT menta ke sngi pin IT lada pi kwah ikan ni ke Dohnud ke batemai haga jim jong pi lada ngimpat don ikan ni ke Dohnud ke batemai ke bawan no Trai ke bau Blei U ai syaga jim jong pi nginam lak ban shakri U Trai de ke Dohnud baro de ke ni ke Dohnud briu jongi ke Dohnud do jongi nginam lak ban shakri U Trai nginam lak ban pensio bahai U Blei nginam lak ban wat U Trai haga tekur kom ke bau u yang aban ye pi Hanrei haba U Blei U ai kan di ke Dohnud ke batemai hangi kalong ke bekodor ya ke jim ke jong ha ke jong pi
menung ayok pediang ni kan ni Dohnud ke batemai menung ayok pediang ni kan ni Dohnud ke batemai haga jim jonga jopi haga sngi ke bangi pediang yo Trai nong penim jonga jopi haga tega sngi labu ye kan ni Dohnud ke batemai hangi labu ye kan ni Dohnud ke batemai hanga badapi bat ngangai pisio tu naduk ke sngi ke ba pediang yo Trai ke jingim ke jopi ke lifestyle jopi Kurkom perkat perdeng ke jompi kampher bani kiwei pat kisni ban haba U Blei U yang nega Dohnud ke batemai ke basiong tenat ke ba ukular ke long kumni ya ke Dohnud mau unweng lut baro unweng ya ke Dohnud mau ke ingin ke Dohnud mau ke dei ke Dohnud ke bomju pediang ke jingshakri ke bomju syak pen bain ke bomju pen ren kadai ke Dohnud ke baserong ke basiau ke siau biang hala ke jong ke jing siau ni siau kum bangi lebiang tang bali ke kerteng ke jong ila tho hag register jong ke Balang ni siau kum bangi lebiang tang bala pen baptis ngin duk badang rin ni don kum kata ke Dohnud bat nga aingo yo Trai hagawe ke sngi U Blei U replace dengan ke Dohnud U ai de ke Dohnud ke batemai U wenglut ye ke Dohnud dok baro ke Dohnud mau baro bat U ai de ke Dohnud ke batemai saga jim jang ajang bi om ban ngang ya ro yu Trai bat ngasiu tenat bahaba ngapediang ye ke Dohnud kalong namar badon menore meno baduai na bentajong don menore meno baduai na bentajong pipio ye ke Dohnud ke batemai na U Trai ndai le Henry no Trai don baduai pi kumpoy ha ke jakaro namar ba don baduai pi ba pinyo ya ke Dohnud ke batemai ke jingim ke batemai ai ngoi U Blei na menta ke jingshakri bari jong ki briu ki babon ki baduai na ke benta jong pi ba pinyo ke jingim ke batemai ke Dohnud ke batemai haleluya but don menurut ba ya weri pi ba ya khot ya pi sa ke jingshakri Blei ban yo skeu ya ting ke jong Trai ban siong tho ba pleng tang ha ke niam tang ha ke Balang ke bangi don kambiang ni don kamban pediang yo Jesus Christ ha ke jingim bangin yo ke jingim ke batemai ke Dohnud ke batemai ai ngoi U Blei na mental jong kata haleluya ngalong kum ni kum ngalong ro namar badon kum kita ki bri ngada siongo ngam juklet ya ki lano ro amen bagasiong tenat bah bau Blei wong ngan ai ke Dohnud ke batemai happy ke Dohnud ke batemai happy baru ong ini kentin ngan bu yo mensim jonga hapok kan ke Dohnud ke batemai mensim jonga hapok kan ke Dohnud ke batemai ketaking ke bangi kwah banyak keren ha kan ke kelmat baru Blei wong na ai kan ke Dohnud ke batemai happy but habang ai ngam tep yung mensim jonga hapo jongpi but haba don yung mensim hapo jongi karkom shikri Blei jongi kampher nakipor giba mensua haba don yung mensim hapo jongi ngan pi kajing shikri jongi kanam laban pensingo bhayo Blei dalele ruen lalu pi persyang kano supulut kaya kapor Hanrei ndonong ha kabne hanrei nga ai ngo yo Blei habang idon ni ke Dohnud ke batemai ban haba umunsim ko udon hapo ke Dohnud ke jingim jong ajong pi kampher namar de umunsim uban kren yang ni de umunsim uban yalam ni pai ha ke ketiga jong Trai ong gumne ong nanan bu yo umunsim jong hapo jong pi ban le yu ban penyat ya pi ha ka ai jong na kumno nga siyo tenat ban le jingseng kumno nga siyo bang ban pulay ke tingga jong U Blei namar balabu yung niyo mensim hapo jongi nakatadaw upenyat ya ke jingim upenyat ya ke ni ke dikotmen namar ka eke ke badon haka ni ke Dohnud kumtaki ni ke dikotmen kile nakatadaw day mensim ko jong Blei uba penyat yang ai pi haka an ke jong Trai ni be ya ke jing shisha jing ke tingga jong Trai namar bala penyat yang ni
daumen sem ubriu badon yigan ko Dohnud ka batmai ubriu badon yigan ko Dohnud ka bala chong daumen sem khoi usyo bang ndei sho shsre ro hanrei ka jing syo bang ka jong u ka dei haka an ka jong trai haka an ka jong trai haka an ka jong trai malaka por ban ai ngo yo blei na ka banta jong kata Basil tenan uang ngan penyai ya pia ka anjunga ba pin rekhe ya ka jing bishar jonga hatu pi kmeni em ban yo snyo yi ka ni ka ting jong blai hatu pi don ka ta ka jingkyrkhu ni em haba pi yo snyo yi ka ni ka jing sha ka ting jong trai nim kwa ban yer khi ya ka jing snyo ba jong ka berthei na ki por ke ba min shua ha ka por ka bangam pat don ni ka ni ka Dohnud bala thep do mun sem khoi bala shong do mun sem khoi nga snyo bang ban rekhe ya ka jing snyo ba jong ka berthei bang snap ye ki sur jong ka berthei te I love you te ki jing ki sur romantic sa ani shong kaliro sumud dur te ni kat ki aktor hi Henry naduk bangayok ke Dohnud ka batamai ngam sing bang syu ban rakhi yaki eki jong ka berthei Henry yaki eki ki jong U Blei hallelujah kata kadi ka ba sio tanat haduk kata upenya jingi haga anjong u ya lam yangi ya ka bangin rekhi ya ka jing bishar ka jong ko ba mut ikali ka ting ka jong trai ba shu shu ka ong ting ka jong trai ba pi nyo ro ban le ro yaki da ka ba bri jong nginam la ban le dei ne kut tang haw la ju san when the one klep ko Jowai klep ko ba di wan chiu di cha Tapi perome, nina te tu tidur riu, nina te tiasan, memili. Wole ye yo siao, wole ye yo siao jirubai. Hanrei habangi yo ya kan nego Dohnud ka batmai, ka bala dondong mun sim khoi. Ngimla ada ke bawah beri jongi, persa ada kelam kat bu kelam le, tek tu le, tangwa bin mi kundar ke babel le, ngate masin yo ade yo penem kam le, amen, hallelujah, obangang yoro you try, sesinong yoro you try. Nagata daw kapan pelak ingi bangin le ban kok ngo yang tinggi jong try ke bangi yo sio dei daga jing don kat jong munsim hapok ke Dohnud jeri. Ông yaro Itrai, nak kata dah U Blei U ông bangan bu yang mensim jonga hapok jong pi bangan penyat je pi haga an jonga ba pin rekhi ke jing bisa jonga ba pin le ro yaki ngangai skem mentak kesni daga ba lemba jonga ni khubor U Blei U yarap je pi ba pin yo i Dohnud ke batmai haga bala donu mensim ko nang ni chekmat pension tenan yak an ke jong trai pension tenan ban be se ke jing shisha pension tenan ban rakhi ndai yiki jokes hapo YouTube ani hapo YouTube te le jokes tapi le komik te le gitu gi kujet ku scare te ki view te gi million hanrai ndon barakhi te yika bashisha ngam tip kumno ka long yepi hanrai to menta ngin barakhi yiki jokes jong ka berthei hanrai ngin light yika bashisha praise the Lord. Kenang bagi kita kiba air apa sisa kinyok mensim. Okey. Lepas jaga ni kapor. Ngakuak ban keli pi jaga ni keliman. Manu na pedeng jong pi. Kibam kuak ban yo kum kan di Dohnud ke batamai. Manu na pedeng jong pi kibam kuak ban yo kum kan di Dohnud ke batamai. Om no brim hadrai no brai. Ngangai ke ansar ke bapin ai no. Ngating ngakwa. Namat ban yo ngasio tu. Ngala ban ya jaga ai ke jong brai. Ngala ban rakhi ki. Praise the Lord. Ban ngakwa ban ngi pi ke ni ke pos ngapa? Pitip abangi don ya kan ni ke Dohnud ke batamai. Kapalong yangi bakar kom shsre blei jongi kar kom wat blei jongi kaper ba
niki por bamensua kampher U Blei U igini kente wat ti pinseshem haba piwat de Dohnud baro wat ti pinseshem haba piwat de Dohnud baro haga kitab Jeremia aku kendai ke bakalmai pikwanim ban shemblei katakan dia jinggali ke bang kwah ban bu api hang ni piwan le ayu piwan ban wat dia try but U Blei U kwah ia ka ban kentu ia ka jimjong ajong film ba jong ni khubor kon kong wat ka jong ke dei daka Dohnud baro kemun sin bong daka Dohnud baro ka bomut 100% ke jimut je berkat ke jong pi ke Dohnud jong pi 100% Khublei Lada ki nong ialam jirwai ki ialam jirwai tungin ruai U Trai tungin mani U Trai ngin ai baik kaba 100% dengan ongi pi kan ke pot kanu mo de pleng jong pi ai ka 100% ka Dohnud tang ka Dohnud ka badon umunse mo khoi ka ba penyai munse mo khoi ka de ka Dohnud ka balak ban ai 100% haleluya nak kata daw manu bom kwah ye kan ke Dohnud bangi wat U Trai tang da ka sentur ni buram tang da ka sentur kat ba ka Dohnud jong ka jingai ka Dohnud jong ka perkat gi kang gi jam perkat gitu gini hanrei ka sentur terwai ngam kwah kan ja kum ta ka jim jong api haba pi lek jing sengro ngam kwah kan ja haba pi bat ye ka jing ruai pi shurwai ka jimut je berkat ka Dohnud ka her si jingai tang ba ki sentur tegarwai ngam kwah kan ja kum ta tungin yo ya ka Dohnud ka batmai ka Dohnud ka badon se mo khoj jong U Blei bagur kom wat Blei jongi kan her bangin wat U Trai wat ben da ka Dohnud baro ong ban ngo ong baro ong sisin ong baro nakata daw hagan ga po nga aingo U Blei habang don ni gani ka Dohnud ka batmai haba U Blei don ni gani ka Dohnud hashwa bo le ka no kamro unwat shwa U Trai da ka Dohnud baro lade ka kam business lade ka puli ka puthi lade ia ka bangin pentrai kam iki talents ki jongi hakano ka benta ka bang yeng ban pentrai kam iki talents ki jongi nginam pentrai kam klemda wat U Trai de ka Dohnud baro ni kwah kum kita hapo ka jingshakri Blei jongi ha ka worship team jongi baro ni kwah kum kita naman ngatip don shibun ki kisah kon samla ki ba don ye ka talents ha ka jim ka jongi hanrei haba pi say ka talents na kwai pi ka banung kong ba pi de ban wat U Trai de ka Dohnud baro ba ka talents ka jong pi kan lo ka ba dem hun ha ka mak ka jong Trai ya ro U Trai na ka daw ka ni ka por ki kon ki jong Blei habang don yo ai ka ni ka Dohnud ka palong yengi ya ka bangin bu nang kong U Blei hakman ban wan nang kong U Blei hakman ang yo ro U Trai ndai tang kata hanrei habang don ye ka ni ka Dohnud ka batmai no U Trai ka palong yengi bangin ba ya U Blei pi ba ni U Blei tungin ye pai kendiat shikipor ki bangi stang ye kaban pediang yo Jesus Christ ka jim jong ajobi hakato ko por ka jakum noi ka jim jongi ka don ka jing ka baning kong namar bala ayangi ya ka ni ka Dohnud ka batmai bala tep ngi yo munse mo khoi bala upanya ngi uyalami haka jaka jong ka jing ka baning kong first love bada bangi don ye ka ni ka jing ka baning kong ka palong ngi bangin wet bangin yam bangin pai Dohnud haba puli khting jong Trai ro ni yam ni pai Dohnud ni yo i ka picture jong ka jingsha ka jong Trai ka jing ka jong U Blei hado kano ka ba ulale na ka banta jong ajapi na mar balai badon ka ni ka Dohnud ka batmai ha ka badon umunse ma khoi hapo jong ka na ka daw bang the pi U Pre Bible msiang kwa de watang wo mi Hawi i chai dut ibam hajan le siao
Mfio porobam. Siau bangga te ktien. Na marbalai ka Dohnud batamai badonu munsem koi uba penjat jingi haka jing shisha bang te ngirki da bang sekian. Amen. Hallelujah. Let's see the jinghikai ban shashkori ktien jong tuaro. Siau bang, siau hun, siau tiang. Let's see yang ringkat bat ke jingkyrkhu haka Dohnud jong pi. Hallelujah. Hallelujah. Kadang kata ke jingai U Blei. Haba pirwai, haba pir yaro. Namar ba pi da shisha U Trai. 100% pi. Kadang kata ke jingai ke banengkong. Da shisha haba pirwai, pilarwai da mani da shisha. But hakum kata ke por ngatim. Blei one hakum kata ke por. Unshem bagi dinong mani ke ba mani, de ginong mani ke ba shisha. Ke ba mani ha ke mensim ba da ke ba shisha. Banyak orang pi, tang ladang ni doni kena Dohnud ke batamai, ke badonu mensim berkoi, ngin laban mana U Trai, haga mensim, barang ke bashisha, daga jingai U Blei baro. Pi ni U Trai, Gospel jong Matius kalong ba Al-Quran, ketemu bangal de pulih ke bang, min U Trai ubah Blei jong me, dalaga Dohnud jong me baro. Min U Trai ubah Blei jong me dalaga Dohnud jong me baro. One way brim kwa ban tunjuk yo Jisu. Bada ba kwa ban tunjuk yo Jisu. Uang ke hukum ka ba kham krao ne ke hukum baro. Da siang tenat u Jisu u jubam yo ne bri uang. Min U Trai ubah Blei jong me dalaga Dohnud baro. Badaga mensim jong me baro, badaga jimun ke jong me baro. Kata kata ke jiong ke jong Jisu. Tengah kuat ye pia ke kapor. Kini ke juk ke kentin. Kau boleh kuat ban kereningi mentagas ni. Pi ni U Trai daga Dohnud baro. Pi ni U Trai daga Dohnud baro. U Blei U ke hukum kabakong santam kadai ke number 1 bapin U Trai daga Dohnud baro. Ban ngakwa ban ungi pikir por ngikwa te ban namar hakan ko hukum lesdin lut ya baro ki hukum deh. Te kwa te ban ledeng ngila ban pendep tangi kan ko hukum ka number 1 teh. Lesdin lut ya baro ki sipe hukum. Hi. Kementoy Kejimentoi ke bakrau haduk kata-kata. Lalu pimla balik gue lek tangi kan ni teh. Praktis tangi kan ni. U Blei de Dohnud baro. Blei ong de Dohnud baro. Ngaku apa nongi pikir ke por? Daga Dohnud baro teh. Bu ke jit yela di hakan ke kelimat. Na ni U Trai daga Dohnud baro. Lalu pimpat U Trai daga Dohnud baro. Mentaga sipin duang Trai. Ke Dohnud ke batamai ke donkam. Ke bak mensim jong udon. Bangan lapan jemi daga Dohnud baro. Ke Dohnud. Daga Dohnud ke bak supply oksigen. Ya baro ke bak pump oksigen. Ya baro ke dekat jonggamen. Dene, day ke Dohnud. Lep kiri berpulih bahaya sains, hikam tibi kata. Ke Dohnud ke bapam. Bat kini barok kiki. Lada ke sange, kini kita kat met jangiru barok sange. Nak kita dah ke Dohnud ke dega sentar. Ya U Trai, ngakwa mentakasni. Bana ke dega Dohnud jongi. Kan pom ya ke jingai Blei. Hallelujah. Ya ke jingai Blei. Bahkan nak ni ke Dohnud jongi. Nam pom ya ke oksigen jong ke jingai Blei on supply barok kini ke dekat met jongi. Ke kematru kan U Blei. Ke skoru kan U Blei. Jemut jem berkaru kan U Blei. Ki kejat ki ketiro barok kan U Blei. Kum tangan syukri U Trai de ke Dohnud barok. Haba pidon ni ke Dohnud ke batamai. Badonu mensim koi. Pinla ya ke ban de shisha.
U Trai hagajim gejong hagajong pi ki barok ki bamyadei kat kum gomang gejong U Blei pin breadlut barok bat pin penne tang yaga taga bayalam pi segapan I U Trai ang U Trai ndei tang kata pi siang tho la pi U Trai pi ro kiwei Lada pi U Trai pi ro kiwei pimla ban ong nga yemi tang ba U Blei te pikir kata ka jingai kalong duplicate ka bomne chipen thut utiak de yo pa yo mi ka chula le yo pa yo mi kam te ka tin de ton ne han rai ga kwa ban pi la de pi U Trai de ka Dohnud baro pila ban yegi wei pila ro ban yegi enemies yong pi yegi nong shun jong pi le de he crowd ka no ro nong shun le ka le han rai habadon ga ni ga jing mer chem bi smiling face le panasram pure smiling face una din taksi wari so tunat habang idon ni ga Dohnud ga batmai kapalong yingi kaya rab yingi bangin laban wat bahayo Trai daga Dohnud baro bat bangin bahayo Blei daga Dohnud baro bat habang idon yaga ni ga Dohnud no Trai ngako ba na pi kapalong ro yaga jim go jongi bagan khoi pi ka Bible ko ang kitab ga gospel ga jong Matias salonong ga khot ga pra Jisu ong suk ke khoi ga Dohnud namahar Naba kin yo U Blei nga yo U Blei nga semblai de habang apuli nagataw man ki por ke bang apuli ga ting jo Trai nga yo yaga bor ke jo nga yo yaga jingkyrkhu ke jo nga yo yaga bor ke jimpen kia baudai unong pen kia baudai unong pelai baudai unong pen im suk ki ba khoi haka Dohnud om suk Ong sisien suk Suci sien biangin ong suk Kepertai ka wat ya ka jing suk Hagini kisiki yo wat palat Nanam ipi ka nga por Kadon hagini ka babal Tang lada pikhoy ka Dohnud Ka jing suk terwan de Tang lada mkhoy ka Dohnud pinay de Jing jar Yo snipe Tonton Rai hak wo khoi ka Dohnud yang pi ta yu kmen ta yu smiling face ta yu ngai no ta yu miat chin rang ta yu miat kan thai sang to nam to ne hawa khoi ka Dohnud hawa tengit ka Dohnud ta le pin pi kat o pin le nai de chimi nai se surok ngai ta trui sam si dur jalai ne kom le Banyo yaga ni jing suk haga jing jonga jong pi. Banyo yaga jing suk haga family jongi haga jingshakri Blei kalong ko badon kam hadu kata. Praise the Lord. Na badon ni ga jing suk la de jing jar kat de jing jaro. Praise the Lord. Anum don bala yaga ban kata yaga jing long nan sim jonga jong pi. Praise the Lord. Ka Dohnud ko ko inju ko aburam go. Kabaneng kong kabangalap, ka Dohnud ka bakoy, kam jukwa burom. Ka Dohnud ka bamkoy, ngabay hapo ha Dohnud, eng nga. Nto umensim bakoy ang Blei. Ingati he, didak he, bet, ish. Okay. Hanray, ka Dohnud ka bakoy, kam jukwa burom. U Blei wat kum kata ka Dohnud wat kum kata ka Dohnud namar U Blei bangabat na pingi shsre de U Blei ba kwah burom haba utau te kwah burom na kwah ba no ipigan po tang ka Dohnud ka ba khoi ka ba laban pendon burom yo Blei to mangabat na pi ngin yo ya ka ni ka Dohnud ka ba khoi ka ba don umensim ba khoi jong U Blei u ba yalam mingi sya ka jing shisha ban pendon burom U Trai ngin ai ka jing tak ti U Trai ka ni ka po hallelujah
Dohnud kaba khoi kam ju kwah buram kam kwah ya ro. Lada pi ro pi kat dui ro le tu Khublei dan Khublei Shibun to ada Iawmusiang bi tu Khublei Shibun. Praise the Lord. Tang wa siu khmat tam khai ri mo. Ha? Meri. Okay. Tao tang wa Iawmusiang bi tu praise the Lord siang comment sang em kam Iawmusiang prai. Tang wa ju kwah buram. But ka Dohnud kaba khoi kam ju Trai sniu. Kam ju berkat sniu. Ban yok kum kali ka Dohnud te. Kalang ka badal ka. Hallelujah. Ong sinong hallelujah. Lada pi kwah ba U Blei un pen donkam ya pi donkam ban yok kani ka Dohnud ka batamai ban riko ya ka ndai tang ba pi yok ka ta labiang bu. Hanrai ni donkam ban riko ya ka ban pelong ko ya ka namar bang yok no Blei ba khoi u ai yang i ya ka Dohnud ro ka Dohnud ka ba khoi ka ba don Iawmusiang ba khoi hapo ka Dohnud ka ba khoi bat bakan ne ngiham ban rikop yalakas Dohnud daka besumat ong ka Bible day ban rikop yakani ka Dohnud ngihap ban rikop ya kate ngihap ban rikop ya ka daka bang sumar hap duk bau tiker te hap sundong ba ntau le kende ko ibat passion tho na kting jong Blei ni yele ka ye ka Dohnud ka Blei wai ngala yo ka jingim ka batamai ngala yo ka Dohnud ka batamai no trai Iawmusiang ma khoi jong Blei don ha po jong ha ta la yai ka tu ka ni snem la yai pil arhem ai ngo yo Blei han re ka badang yai le lem pim sumar bhai ka Dohnud ka Dohnud ka basio bang ban wat Blei kam sio tanat sio ban wan na mar balai don defect haga Dohnud. Hakita proverb salnon kau barbalai tu rikop dia laga Dohnud daga basumar naba naka kiwan ka jingim ka jingmi ka jingim nama naka kiwan ka jingmi ka jingim ongan rikop lada pikwa bo blame pendon kami ka jingmi jong pi rikop yaga Dohnud ka batmai ka botrak ai ka jing jong pi. Amen. Lada pikwa ban yo pliang yaga jing pesle ka jing pen pau hakan ka Dohnud jong pi rikop ika bakan long khoi namar ki bakan jableng ki ba khoi. Amen. Kan wan ro haka Dohnud ka ba khoi U Blei mentang kasni uwate ki briu ka badon ni ka Dohnud ya ka Dohnud ka ba kwa ban ai buram yu ka Dohnud ka ba khoi but household klem shem hanre wat ya nableng usyong ban sensha upen nang tay nableng uyo iyo weu bru shalom ubo sharai langbrot ubum jutip ya gaya nia gaya mai tip kamon kelam gitu piu perai ole cibul mp perau le tip kamon ya kelam itu tangwat cikai cisongtifit cilai wan le haumit boy bang tiak hum kai biang lai biang amen haleluya ya roi trai ke kamram ke jongu ke dei tang ban sumar gilang brot ki jong pa jongu udah stresitom udah sumar ma shalom tem dui tera haleluya atrai pari bible atrai pari bible haleluya pen ko ya dono jong nga atrai koi ka Dohnud shalom jawa jai uwat U Blei U ni wong yo Samuel namar ngalakan tai ke jinglong sim jong ni usol ngak don kam da wei pa du bro haying jong Jesse don ta bro amen haying jong Jesse but Samuel ro ura yi ko umpniang ke jing pen sle expect ye ka ni men ta kasni nakabenta jopi namar ba pidon ye ka ni ka Dohnud ka batmai ka ba biri ko ye ka amen but siang tanan Samuel ura ye ka ni ka umpniang ulet ha ka ying jong Jesse pet yo ko ni Jesse do kimet cenrang baik yo bang yo wi demu pen sle blai hey to tu yo ya bakla
mami. Nato ublai wo pet ya ka Dohnud. Nto wo pet ya ka cebar. Pigi brutuk pet pi tangi wo cebar. Hanai nganga blai pet ya ka basyapo ya ka Dohnud. Utaw de ublay bangi ngabat me pingi shakri. Aun yo ya ka Dohnud ka basyapo jongi. Ka Dohnud ka bakhoy. Hallelujah. Ka Dohnud ka batmai ka bangir khoj ya ka. Bat ka bangi ngisyong tanat ya ka ban be ka jingshisha. Ba ka jingshisha bangi yo syo ka ka pen khoj ya ka jim jong nga jong pi malagoski. Ong amen. Bas nyong tanat Samuel Shamai te. Kat u prophet. U de san ba. Dang emi berkelau te. Dia dah mak start rimo. Ngalahe man bru dang man bru tadi berkelau ben. Ten pet ye sebar. Sebar pet yo suksang. Dong ni jen piang ba. Dekan ni jen piang ba. Hallelujah. Amen. Ngayo iya gini geski balai ka yap ka jingshakri blai. Namar bapet ye ka ba sebar. Bat bo program. Tang ya ka ba shabar. Hanrei ndon ki wero ki ba pet ya ka ba shapo kum ba pay blay. Ndon ki ba wat U Trai da ka Dohnud baro hak chuai jong ka program. Nagata daw. Yap. Ako aban ang ipigan ni ka po da ka buburam. Hang ni ngin persyang. Ya ka ban pet kum ba pay U Trai. Manogi beri ko badan ni ka Dohnud. Nga ay mo U Blei. Habag ni ki perlok jongi ki wan ban ay ko special number hang ni. Nga yo ka tem de ka Dohnud baro. Kirwan na do ka Dohnud baro. Kung gitaking ki bangi donkam. Badon na preng jong piro pi ang not ya ka ban yo ya ka program ban yang hang ni ban ay ko special number ban hakir kom ki ba per ay mo U Blei ka jing trang ka jong pi U Blei yung sayalam. Hallelujah. Hanrei hagali kiliman. U Blei kwah ka Dohnud ka bakhoy. Habang isay ya ka talen ngin ay ka burom. Yo. Ya ka takin ka Dohnud U Blei wan. Udabit udon ka talen ban temban pun. Udon ka talen ban ruai. But U Blei uyo i mdade ya ka talen tang ba ka Dohnud.